Ki pulit jong ka Jorabat Police Outpost ha ka miet jong ka 14 tarik u Rymphang 2022 ki la ïoh ban kem ïa kawei ka trok bad kem ruh ïa arngut ki briew kiba don kti ha kaban khaïi ïa u drugs bad ki jait jingdih pynbuaid na Jorabat. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, ki pulit hadien ka jingtrei shitom ka jingïoh jingtip kaba thikna halor ka jingdon kawei ka trok kaba kit ïa kine ki jingdih pynbuaid, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtalasi ha surok bad ïoh bat ïa kawei ka trok kaba don ïa u number AS 01 EC 7829. Bad hadien ka jingtalasi ki pulit ki la ïoh ban kurup 500 gram u brown sugar bad kumba 30,000 tylli ki yaba tablet. Ïa kine ki drugs ba la ïoh kurup da ki pulit la song bha ha ki plastik bad kumjuh ruh ha ki synduk sabon bad la antad ruh ba kine ki drugs ba la ïoh kurup shong dor kumba 13 klur eiei kiba dang wanrah na ka jylla Manipur bad thmu ban leit pynpoi sha Assam. Hadien kane ka jingkurup drugs ki pulit ki la kem ïa ki arngut ki briew kiba don kti ha kane ka kam. Bad na ka liang ki pulit ki la dep ruh ban register mukotduma pyrshah ïa kine ki arngut katkum ka NDPS Act. Bad ka jingtohkit ïa kine ki arngut ka dang ïaid shakhmat. যিটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটত এইটোৰ দাম হ'ল 3000ৰ পৰা 3200 টকা। গতিকে যদি 3000 টকাকৈও হ'লে এইটো 9 কোটি টকা, এইখিনি টোটেল 13 কোটি টকাৰ ড্ৰাগছ ইয়াত আছে, 4 কোটি টকাৰ হেৰইন আৰু 9 কোটি টকাৰ ৱৰ্ল্ড is ইয়ৰ্ছ tablets. তাতকৈ বেছি হ'ব, কিন্তু আপোনাৰ যিটো মিনিমাম প্ৰাইচটো আমি কৈছোঁ। ছাৰ, গাড়ী, ড্ৰাগছখিনি কেনেকে লৈ অনা হৈছিল? এইখিনি আজি তেওঁলোকে প্ৰত্যেকটো, মানে, সৰবৰাহৰ চেষ্টাত টেকনিকটো চেঞ্জ কৰি আছে। আজি দিনত যিটো আছিলে, তাত চাউলৰ মাজত ভৰাই আনিছিলে, এখন বলেৰ' গাড়ীৰ ভিতৰত তাত আনি চাউলৰ মাজত ভৰাই আনিছিলে। এতিয়া এই ট্ৰাকখনত যিটো পোৱা গৈছে, এইখন এখন খালী ট্ৰাক। এখন ত্ৰিপাল এখন, মানে, দূৰৰ পৰা চালে বা ওচৰৰ পৰা চালেও এখন ত্ৰিপাল পৰি থকা যেন লাগিব। ত্ৰিপাল এখন জাপি পেলাই থৈ দিলে যেনেকুৱা লাগে, তেনেকুৱাকৈ ত্ৰিপালখন থৈ দিয়া আছে। মানে, জোকাৰি চালেহে, specific information input থাকিলেহে আচলতে গম পোৱা যাব যে তাত কিবা বস্তু সোমাই আছে।